khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba artylli ki ïing bad kawei ka dukan ki la julor hadien ba shi kynhun ki hati khlaw kiba don kumba 30 tylli ki la ïaid lynti na ka shnong Baksalpara kaba hap ha Kharkutta, North Garo Hills District ha ka miet sngi ba ar. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 11:30 mynmiet bad katkum ka jingïathuh jong ki trai shnong ki la don kumba 30 tylli ki hati kiba la ïaid lynti. Kine ki hati ki la mih noh na katei ka shnong hadien ba ki la pynjulor ïa kitei ki ïing bad ki jingthung jingtep. Ha kine ki sngi ba la leit la ïohi ïa kitei ki hati ha ka thaiñ Dudnoi ha Goalpara jong ka jylla Assam hashwa ba kin ïaid sha Kharkutta. Oi, re hai bila lukse ho ra.